hadin ba kinong yalam ka Meghalaya Asha Worker Union kilayo jing tip badon kinong tri Asha ki bala Shaweng Kam Haribhoi District klem kano ka jing penbana lane ka jing petip shwa na kaliang ka Meghalaya Asha Worker Union mentagasngi ka khanriu trigulber kilalej ban yakendu yo Deputy Commissioner Haribhoi District wa Abilash Baranwal ban pan jing pensyai halor ka jing Shaweng Kam sendet ya kinong tri Asha Haribhoi klem da pentip lepa ka kong Sony Kharjana ka advisor jong ka Meghalaya Asha Worker Union habakren siklat pathai khubor kalaong baga kanhun ka sngo khia halor ka ne ka jing Shaweng Kam kat kum ka jing pensyai no Deputy Commissioner ka jing Shaweng Kam ye ki katok at de ki Asha kalong halor ki nong rim ba kim chim latrai kam bha Jongi mentana ng Meghalaya Asha Worker Union hangni hapo DC jong Rimhoy District nong po kalong ba hadin minglayo ya ka jingtip na gayo ka sithi na ki Asha bigla Shaweng Kang Shaweng sa penduk kam no ha naka order jong DC lingba jong di MHO tingi sutu hadin makalong bangila debyo ay katak sithi ngla yo ulum kita gijing pentip na ki Asha bila sa penduk kam kalong bangikwa ban kenduk ban panjing sana na DC bala di DC ila banweng sendani ki Asha ki balu performance ki bangitip baka jingweng ki Asha kalong baki low performance dan ki duna karukam try tingi kwa ru ba na kaliang jungi be bansha bala DC ila banweng ki Asha ki balu performance balay imla ban solve pede ya ke problem baki rang ba snong ki weng la kaweng ki Asha wala ki dei ki Asha ki bateri baru kimla nama IDC imla ban solve kata problem kada du mentaru tingim tip IDC ile komno tang ba kadai tang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na IDC hangin long po ti Henry hadin bang layo ban yakran mark mat BDC mentasni ila da pensyai ya ka meeting ka bila da syong bat dapo di MHO Rimhoy District hi bagi ong ba lasan banai mentang la syong ila ya screen bahai ki Asha ka tuni ki Asha ki bom tri bahai belu performance kadai kalong bagi ong bang ala da ong yaki ila direct ya di MHO bakin ai shwa da ka warning letter lan da ka jing pentip bakin sa Shaweng Kam la da kim perform bahai ya ka kam ti kata kadai kementahan ri menta pada kalong bang ka ba pensusi yang kalong bang i menta ba kawan direct bet na po di MHO banwan bet kadai ka kisti kawan bet haki headman haki rang ba snong umdei direct siki Asharu banweng kam kataru kadai ka siti banweng ban penduk na sunani ka kam bat sakawai ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni DC kalong bet ba hadu menta baki Asha kila Shaweng Kam ide ban penyo ba hiru ya ka bainong joki ba kila dap try ba kila Shaweng Kam katu kam kabela dap try menta arna la lesi kidan ki bempat yo lut brokhaj kide ban yo biang ya kataka ya ka bainong ba kila dap try halo jing try kam joki Asha ngi namar ba ngi sutu kidan ki Asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki Asha ki basok food incentive hot adu mentang begini ki nai blada ngi lai kran semakin incentive ka state kala yarap hiru kata ti kidan ki benta ba ki incentive ki sokut benalai benai teng ki Asha ki hapan wat kam da kawai extra source of income namar bagi hap kersan ki yang kesem ti benalai benai kidan ki benta ki kidan ki benai ki sokut ti kimban se tetang ning bajong kataru ki Asha ki hapan wat kam da kawai ban kampen suki no ti kam Asha kedan ke benta kata kidan pada ki Asha kidan ki jaka bakam long shanong kendong ba tikim la ban ai report man ka banaru ka de network problem ki haban wan la de kiduna ka kam jingyo kan tok natang si banaru kila semut na kisa bayo badet tema tikim la ban wan positive ban wat network ti kataru ka de problem nang ta shushu ka de tang ni biki Asha teng kidan ki ba kidan pede baki dan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban pe 24 doa siki namar khap sumar hi maki kidan pede ki Asha ki bom don kwa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem da pang abnalai banai hanrei ngam ong pada barok ki Asha kin lap kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketukan ni ki Asha ki Shaweng ki la sisa ki la le shubukin mar bakum balong isa menta ulang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki Asha ki ba kampung fans tenteng la dan la pramnai khnai benaru kata kolong bangin la kan hanrei ki de ban tre hiru kam tang ba ka de kata ka benta ka ba kidan pede kita kidaw ki beki Asha ki kamduna ko performance tang balong kidan pede katukan ni baki kilap sisa bagi duna mereka warning letter dan mereka siti ki ban ki kenang bikin lap performance kilenikin perkat keno kelti beki de ban ship ki stu ki mla ban le shui ka kam tikila da ka basuk kan pen sngorem ki jenglong brio kan ka sngorem na du bas dang kila shia court kum tu claim appointment claim the shim te wikna to exam ta lamon ban bread la ka bread iki Asha kick la ka kick te kata kan ka benta kolong baik ba iso sen ai kan namar ba kumun shaki kro ka wan penbor ki Asha man ki snong penbor bikin shime ka kam nda menta da por kick ka kick kam kono no ka jing ajing tip ki prior kata e shab kapor kan ti kata ka benta bas musi anak leng jongi hanrei kal Asha ban i disiru ila kular ban nang ni shkmat da ka dan kum kataru ngin Asha da kon warning letter lai benai shwa ki ngin tip baki de ban bangin sa Shaweng la da film perform hai ka kam